Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Directorate of Dairy Development haka arpun Territory unai wing arja pesan kala rakhi ya ka National Milk Day pankin maburam ya ka lingkho singha jong u Dr. Verghese Kurian ha Central Dairy Campus kabadan Hamauyong hagani kesengi ketenat kala samru iki khusnam syaki nongri masih kamdun bat syaki bor penyak skul ha ringkat ke jingdon lang jong u Director uba LS Syangpliang ka Deputy Commissioner Food Safety Enforcement Shillong kong DBS Bukem bat kiwe ki nongri masih hagjing ekran bakapati CCTV kala thua baka jing penmi ekadut hapok ke jela kadang duna bha ban ya ka jingdon kam jiki pat ba bat kilaong baka ni ka kam hadu menta kadang bun belai namar kidang duna syaba palat ki pat ba ki bari ya ki masih kamdun nalor bakalong ka kam ka bayok nong hadu kata ata ki sembai ki bengibo apreng jong pi ba pintrei lagi jong ki kam nomor kali kapor ka bengi keduk kam dari kidan ki bon ki lat ki lenti yangi iwei pi iwei bangin tiang halaki jong ki kijat batngin sedang mantrei yagi kam le jong krang bakan kieu ke jingim jong iwei pi iwei bat karoi ka par jong kari ba kejat benri bro ko wei ya shwa bangan penkut ya kani ka jingira khe ya kani ka sngi ka bakar bang ngasko dei ben pen pau ya ke jing sungu iki nongram ki badei ki bot lom jong kani kam bat nga ai khublei ru ya ke jing don jong phi ha kani ka sngi ke jing IT ke jing shim khia ke jing shim benta jong phi ke pen pau ya ke jing job jong kani ka kam ke jing rakhe ya kani ka program nga kwa ben pen sha hang ne bai ki mat ba phila warra bat kentiu ya kani ka kam kim dei ban long tang ke bangin susngap ndrei ban pentrei kamru yaki ngin persyang kum ke sorkar ban pen urlong yaki mat ki bapila warra kawai hadian kawai pat nakalyang jong directorate ngin trei sitom ngin trei janai ban warra bon ki skim bat ban ai shibon ki jingmentoy yaki nongrap jong ke jelahi bro kawai nakabenta jongi baro ki bidan lang hangne ngidan laka jong ke benta hakani ka kam nedo kinong ri masi kinong sumar ki masi ki union ki baper ki balum ki bapenket ki bashet bat ki basnai ki jingbam nagadon ki bapenya yo ya kadon kinong di don bat khamtam yangi kinong di ya kadon bangi don kam ka jingtrei lang jong baro ban penkiu ya kani ka kam ni ai ru ka jing songo ya baro ki nong benta jong ki department ki seng baper ki badan benta ban play ki stalls ki badan hangne klem ke jing don benta jong phi kani kasngi kanom long ka ba ipo ipeng bat ka ba yai tanti khadok khatwai nga ko ban ai khublei kerbang yiki khna school bat ki nong kai jong school baper ki balawi wan benishim benta hagani ki program kini ki school gilong ka lawe bapernai secondary school ke Ferrando Inclusive Secondary School ke Grace Academy Secondary School but kentang yawai ni ai kublei ki khna bat ki staff jong ka orphanage ki molenai ke jingim children's home kini ke ka orphanage ka bamenta usnem kom ka directorate ni shim bangin lum yaki donation na baro ki brio ki ba ngode ban no senyang krang ba kini ki ba penya ya kini ke orphanage kila ban le khamba namanta kini ki khna ki bakiri ya ka bla ibet yangi bang mengin yo ni ka award sha kalong sha ka jing ai mesti yangi kum ka society bang nang la ban ya cha prang ha ka ban penroi ban pen pha shu ya ka kam ha ka society bat ngimla ru thamda sngongu yaga jing trei kabarat ba jong i dealing ba jong i ba PR karbeteng badai ma i hi bolong ta u ba la karshan rat ba ya society haru kini isni ba menta bangi i sha ya jing kala ha ka society bat khamtam ha ka ki ka juk ka ba menta kumno bangila ban man le pha ya kadut kumno bang kila long ba de ki machine
kumno bangin ngim dan kamsu ban ra ban pelio ri lalong lu dagi machine kumno bangin ngin story kadut kita baro kadai lembak kacing tristam kacing i berwarna etaki ban wat kilat kelenting ban nomor kacing bah kacing bet society but I kublai sisa nomor kadai lembak jung i bat kumjuru lembak rengkat bak step committee ngilaya train lang rengkatวัดฮารุเวลามันได้ละช่องทัดอย่างไรอิมชมละอินโออย่างงี้ในในลองกลุ่มเต่าอาร์ไวซ่าอุบันยารับอย่างงี้ฮักกิลียงบาร์โนมาบาการนี้กัมริมาซีเชียkalauกัมกับไอมินซิมnomor ngala hakayin ke jonga ilari masi kador jong kadut ke bangiri bangili one day akti por chapo jaya mokhar kadi san langka sikilo perkhat hadu manta ka pateng kadangnya naru ki por pa ki mama ban haru ka por ko chingi mentang nang sim ni ka kamri din mabliu kalong kam ka ba seiso bat ka ba a ching ku sibun ya ka yeng sam chingi kande kajiyo jengi bedai bat kande kasingi mata kalong namar ba kam ka bangi ngitrai ka keren bat ka pen ya ka ai ka bangi ngitrai namdan sibun ki kentin nangan batai bedai ba kande kajiyo kande ka awat kajiyo jengi kande ka awat kalang ka ai ka bangi ngitrai ka kam ka keren brio bat ka kam jam ban ya ka ktin ngiyo kande ka awat namar ba gilong kinong ri masih khamdut bat ba ka wairu ngi lasdang ban ai ya ka training na ka bentai kinu ki bakwa ban le ya kan dia ka kam kajing ka bang yai leti habedai bat kene ka kam kilong ki babon bha ki bangi kong kinong rep ngi ya kendo bunsen ke jujalong ba naduk ki dawai ki dasin habedai bat ki masi ka hakapor ba ki masi ki sitom ki pang kadon kapor ba ki doktor ki mla banwan sapo ki sem ki jongi kiran sibun kijing kawai kadai kane ka AI ka baki ong kata ka artificial kato ka kalong kata ka kadai ka kata ong ba kine kajuk sayan menta kalong ba kane kijing ai kpa ka basu inject iki masih bon nangi ngimat ya kajing du nong namar ba kane ka jujia bon sen ba ka fil habangi ni pha ban ai injection habedai bat kijing kha ne kijing pon jong ki masih kadai ka wai ka tau ba ka ba ni kong kinong ri masih ngimat ya kajing du nong ki arteli ki point ki bakang san bonong ri masih ka point ki number 1 kalong bak udai banang kumno ban kem ban sumar ya gadut ka baar kadai kumno ban biang kapor ban khabat ban pun haba unong ri masih ubiang yakini arteli kamdon jing du nong ha ka kamri masih na kerpat ya ki para nong ri masih kamtam ya ka district jongi ke eastern west ka west ka east ka riboy barok jalami khalaya bangin yeng bangin sim bakane ka kam kadang dai ka kam ka wadang duna hapo ka jala ka jongi ka bangi du menta kalong maka dut ka bangi ngi penmi kadang ka baduna tam ban ya ka bangi ngi don kam makin tu ya baro ba phim dai banting habe dai bat kane ka kam ngi ki balaya sekmat ngi don ka mensim ban ya kersan ban ya betin lentilam habe dai bat kane ka kamri masih namar batang mangi ngimla ban pendap ya ka jing don kam jong ka jala baro awai ka terteng jenga dari ba Charles Langsti ngadai naka nasional na umlangka ngadai ru nak ka society umlangka ter akaba yadai ba kane ka jingwan jengi hangni ban simi kane ka awat kalong sisa ka jingso men yangi kom ka society kom juru ya ngasimat hi banga yo la ka jong ka awat namta ka jing trestom jengi hakane ka kam te komju lomba ka jing yalam jong i nang yalam jengi balong i ba PR kharteng badai nang yalam berat ba jong ka society ka jengi hapo ka snong ka jengi te balong sisa ka jing yalam anti ka jong i balong sia ka jing ai man sim yangi bangila ban tre ka ne kam hadu menta ngalotre kane kam mentala kumba arphulais nam bat lengba kajing persang kaba red rei da kajing sia tres tomlang kum kayeng baru kawai bat kajing aiven siam lang jongki parabe tre hila nang ya ban pentiu ngapor sapor bat ni yo sibun ki cimentoy lengba kane kam bat kane kam kolong sia jakam
haga haga bangi tre gane kalong sya kam ka bakhia ka ba kam handrai ladangi IT bat ngi tre na du kaman sim kalong sya ka kam ka ba ai jing im yangi bangila ban kersan ni ka yeng ka sem ila ban kersan ni ki khun ki ti haga ba yade bat ka kuli ka wat di jing nang jing start ma kum ta bagi la ban kiu saprang ha kijing pule kijang ki bat kum ju la ban yo sibon ki jing dan kam ha yeng sem ko jangi te ni kerpat ru ki weru kum ki para samla ki bayat ki ba don ki jing nang jing start ki bala ya he san makin yesim mentai kan ni kam daga wala da kalong ka kam ka ba khia hanrei da fikloi ka ban tristom man IT lade kalong sia ka jing mentoi ya kalawai ka jangpi wat ya ka jai benreu ka jangi tangkum tai ka boleh sibon kawai ka jing ka ba ngi kandu menta kade namar ba ka jing kiu dor hakane ka liang ka marbam bat ka sakawai ru ba kidon ki por ba ki masih kiyo ki jingpang kamtam ki jingpang ki ba thmai menta ki ba janjar banyo ki dawai andrei lomba ka jing ile stom jang ka sarkar banwat ki lat ki lenti te ki la yo ki jingpa ki dawai ban yadai ki jingpang bat ka jing kerpat ka ya ka sarkar kamtam ba kan la ban ai ngi kata ka jing yarap bangila ban yo ki marbam hakador ka babit lomba ka jing pejlam jang ka sarkar ya ki jing ki jangi nang bangi ru ngila ya ka ban nang ye tre nang ye pen bhai ka ni ka kam ha ki singi ki madangwan ni kum ka society barok we ni lom ya ka dut na po ka snong ki jangi ban ki khap snong ki jangi bat ni lom hapo ka milk collection ka badan hapo umlangkai te adin ni wanra ya ka dut shani sapo ka milk union hangne hapo moyong bat nang ne kisa paket hangne bat kisas pha saki yo haki snong yo sibun ki jingirap lembaka nika union haki nakapor sakapor bat ka jingsiu hangne kalong hoi bala kalong ka ba duna handrei namar bangiyo manu benai kalong kum ka jing penlang yangi bangila ban yo ban siupat ya ka baibam na haki dukan ki bangisim